U Jisu te haba u la khmih ïa ki, u la ong ha ki, da ki briew kata ka bym lah, hynrei da U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. Hello baroh. Te phi la sngap bad shah shkor bha ne em ïa kaei kaba nga la pule mynta? Te da na pdeng jong phi, lehse phim pat ready. Te ngan pule biang sa shisien, nga kwah ïa phi phin da sngap bha bad phin da pynleh jingmut bha. Namar nga kwah ïa phi phin sa ïarap ïa nga ban pynbeit. Nga la thoh ïa ki kyntien jong ki dkhot Baibl ha kine. Phin sa ïarap ïa nga ban pynbeit lang. To. Ïa kane la shim na Gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 19, ki dkhot kaba 26. Da ki briew kata ka bym lah, hynrei da U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. To, keiñ ale keiñ ngin ïa pynbeit lang bad nga kine. Te ngin ring kamera kham hajan. To, keiñ kine ki kyntien hangne, te ngin pyrshang ban pynbeit ïa ki. To, nyngkong kumno, da ki briew kata ka bym lah, hynrei da U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. To, ym dei ban pynbeit kumne, hynrei ngin pyrshang ban shna ïa kine ha ka rukom ki kynjri. Te mynta ngan leh pyllun ine iwei sha ba nyngkong. To, nangta de sa ine iwei, ine iwei ngin buh nangne napoh. Bad ngin klip pyllun hangne. Phi i mynta, la long kumne, ka dei jong ki kynjri. Da ki briew kata ka bym lah, hynrei da U Blei kiei baroh ki long kiba lah. To, mynta ka sngi ngin ïa peit lang na kawei ka jingjia kaba la thoh da u Lukas ha Ki Kam Apostol lynnong ba 12, dkhot kaba 6 haduh kaba 18. Te lada phi don Baibl phi lah ban plie lang, hynrei hashwa ba ngan ïathuh ïa phi ïa kane ka jingjia, ngin ïa shim bynta lang, ngin ïa sngap, ngin ïa shim bynta lang kawei ka jingrwai. Te phi la ready ne em? Te nga nga long ready. Ngan ïaroh tang ïa me, ngan rah ki kti ngan ong, ngan ïeit ïa me. Me long halor baroh. Bad ngan kyntiew kyrteng bakhuid jong me. Ngan mane tang ïa me, ngan rah ki kti ngan ong, ngan ïeit ïa me. Me long halor baroh. Bad ngan kyntiew kyrteng bakhuid jong me. Ngan ainguh tang ïa me, ngan rah ki kti ngan ong, ngan ïeit ïa me. Me long halor baroh. Bad ngan kyntiew kyrteng bakhuid jong me. Ngan shakri tang ïa me, ngan rah ki kti ngan ong, ngan ïeit ïa me. Me long halor baroh. Bad ngan kyntiew kyrteng bakhuid jong me. Ha ka jingsynshar ka jong u Syiem Herod, La ong ba ki Khristan ki la sdang ban roi, ba une u syiem u la sdang ban pynshitom, u la sdang ban pynjynjar na ka bynta kine ki Khristan. Te la ong ba u la set, u la kem ïa u Jakob, ba u la pynïap ïa u da ka waitlam. Bad kane ka jingleh jong u ka la pynkmen ïa ki Jiw, ïa ki paidbah Jiw ki bym pat shym la ngeit. Haba u syiem Herod u ïohi ba kane ka la pynkmen ïa kine ki paidbah Jiw, u la leh kumno? U la leit ban kem sa ïa u Petros, ban kem sa ïa u da ka jingthmu ban ïoh ban pynïap ïa u. Nangta de, namar ba ka dei pat ka sngi jong ka niam ka jinglait, ka sngi kyrpang ïa kine ki, ïa ki Jiw, te la buh sha ïa u hapoh ïing byndi. La set ïa u, la aiti ïa u hapdeng ki 16 ngut ki nongap phira, 16 ngut ki shipai ban ap phira bha ïa u, khnang ba un ym lait ban phet. Te khnang ba ha lashai ka sngi, da lait kata ka sngi jong ka niam ka jinglait, yn sa pynmih ïa u ha khmat ki paidbah. Te ha kata ka miet, kaei kaba la jia? Katba une u Petros u don ha ïing byndi, ki bangeit ki la leh kumno? Ki la ïalum lang ha kawei ka ïing ban pynlong ka jingduwai kaba shitrhem na ka bynta ka jong u. Ba katba une u Petros pat u dang thiah ha ka jingthiah, ryngkat ruh bad ki kynjri kiba teh ïa ki kti ki jong u. La teh baroh ar tylli ki kti. Bad nangta de u la thiah hapdeng ar ngut ki nongap phira. Bad ha man ki khyrdop la don da kiei? Da ki nongap. Te ha kata ka por la ong ba U Blei u la phah da u angel jong u. U la phah ïa u angel U Trai, u la don ha kata ka kamra, u la wan hajan jong u Petros. Te haba ong ba haba wan u angel, kata ka kamra ka la tyngshaiñ bha, ka la thaba, ka la shai da ka jingtyngshaiñ jong uta u angel. Nangta de u la leh kumno? U la kyrsuit, ma, na krung, u la ktik, ne ne, u la kyrsuit ban kyrsiew ïa u. La kyrsiew ïa u Petros. Ban kyrsiew ïa u Petros. Te haba u Petros la peit, ma, nangta de u la, ha kata khyllipmat hi, kine ki kynjri na ka kti ka jong u kiba la teh, ma, ki la hap. La hap na ka kti ka jong u. Te nangta u la phah, ma, ban phong ïa ki jaiñphong, ban phong ïa ki juti, ban phong ïa ki jaiñkup, bad ban bud ïa u. Te u Petros ruh u la leh kumta. Ma, u la phong ki jaiñ, ki juti, ki jaiñkup, bad u la bud ïa u. U Petros um tip ba ka dei kaba shisha. U dang mut ba dei tang ka jingphohsniew. U dang mut ba ka dei tang kata ka jingithuhpaw. Te u angel U Trai u la ïalam kawei hadien kawei ka khyrdop. Kynmaw, ha man ki khyrdop ki don ki nongap. Kawei hadien kawei ka khyrdop ki la ïaid. Ma, nangta de haduh kin da poi ha kata ka khyrdop nar kaban lam sha ka shnong. Te haba ki la mih kata ka jingkhang nar ruh ka la plie hi. Te haba ki la mih nangta, mo, ki la poi sha kata ka lynti jong ka shnong, u angel U Trai u la leit noh. Bad dei ha kata ka khyllipmat, dei ha kata ka khyllipmat ba u Petros u sngewthuh ba ka dei kaba shisha. U la kyndit bynriew ba u sngewthuh ba kam dei ka jingphohsniew, kam dei ka jingithuhpaw, hynrei ka dei kaba jia shisha, ka dei kaba shisha. Te u la leh kumno? Ha kata ka por hi u la leit sha ka ïing ka jong ka Mary. Lehse kane ka dei ka ïing, kawei na ka ïing ba ki bangeit ki ju lum bha ban ïa duwai. Te u la leit sha ka ïing jong Mary, u la sdang ban tied ïa kata ka ïing haba u la poi ha ka khyrdop. Haba u la tied, ma, kata kawei ka shakri ka la leit, ka kyrteng ka Rhoda. Haba ka la sngewthuh ba ka dei ka sur ka jong u Petros, kam shym la plie ka ïing, namar balei? Ka la kmen palat. Namar ha kata ka khyllipmat ki dang duwai na ka bynta jong u Petros. Bad ka ïohsngew pat ïa ka sur jong u Petros, ka la kmen palat haduh ka la klet ban plie ka ïing. Ka leh kumno? Ka leit pynban ban ïathuh sha kita kiwei pat kiba don ha kata ka kamra. Kita kiba don ha ka kamra baroh kiba dang ïa duwai, ki ong, pha la lamwir. Lehse dei u angel U Trai. U la phah da u angel jong u. Te hynrei kane ka ong em, ka la pynskhem bad dei u Petros. Bad ha kata ka por u Petros ruh u la nang tied. U la nang tied, shi nang tied, namar ka um pat plie ïa ka jingkhang. Te kita, haba ki la ïohsngew ïa kata ka jingtied ïa ka jingkhang, ki la leh ki la leit ban plie. Haba ki la peit ïa kata ka jingkhang, ki i pynban ïa no, ïa u Petros ba u dei shisha uba ïeng ha kata ka jingkhang. Ki la kyndit. Baroh ki la leh kumno? Ki la kyndit. Namar kaei ba ki duwai U Blei u la jubab. Te kim shu lah ban ngeit. Namar ha ki ka long kaba eh ba ma u un lait na kata ka poh ka ïing byndi. Te haba la rung shapoh, u Petros u la ïathuh lut ïa kaei kaei baroh kaba la jia. Mo, bad hadien kata pat u la leit noh ïalade, mo, sha kawei pat ka jaka. Te ha kaba lashai ka step pat kaei kaba la jia hapoh ïing byndi. U Herod haba u shem ba u Petros um don shuh hapoh ïing byndi, u la phah ban tohkit bha iwei pa iwei ïa kita ki nongap phira. Ym dei tang kata, u la phah ruh ban pynïap ïa kita ki nongap phira baroh. Phi i, kumba ngi pule mynne hangne, ha u briew ka long bym lah, hynrei ha U Blei ki long kiba lah. Te kaei ka jinghikai kaba ngi ïoh ka long, kaba nyngkong, ym don ka bym lah bad no, bad U Blei. Ha U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. Kaba ar, ka donkam ïa ngi ba ngin duwai na ka bynta iwei ïa iwei pat. Ha kum kane ka por jong ka jingeh ka jingjynjar ba wan ha ka jingim jong ngi, ngim lah ban ïalum lang, ngim lah ban ïaseng lang. Dei ne em? Hynrei ha ki ïing ki sem, mo, ngi lah ban kyrshan iwei ïa iwei da kaei? Ka jingduwai. Ka jingduwai jong ki bangeit kam ju lehnohei. U Blei u jubab ïa ki jingduwai. Kata ka dei kaba lai. U Blei u jubab ïa ki jingduwai. Lehse u jubab noh wut wut. U ai ka jingjubab noh wut wut. Hangto hangto. Don ka por pat u pynslem. Wa, ka por ka jong U Blei ka long ba kham bha shuh shuh. Bad nangta don pat ki jingduwai kaba ngi duwai um ai. Mo, um ai ïa kata kaba ngi pan. Namar balei? U don ka plan kaba kham bha shuh shuh na ka bynta ka jong ngi. Te nga pynsngew ïa phi kine ki jinghikai, to ngin duwai ba U Blei un nang ai bor shuh shuh ïa ngi, ba ngin nang long te ki khun ki jong U Blei kiba shaniah ha u bad kiba aiti ha u. Trai, ha kane ka por bad kane ka khyllipmat ka mynta, ngi sngewnguh, A Trai, ïa kane ka jinghikai kaba ngi la ïoh na ka ktien ka jong me, kaba pynkynmaw ïa ngi ba me long U Blei uba khraw, ym don Trai kaba ym lah ha khmat ka jong me. Trai, ha kane ka por ka mynta, ki khun ki jong me, A Trai Jisu, kine ki hep ki barit kiba sngap kiba shahshkor ïa ka jinghikai mynta, ki lah ban don ha kano kano ka jingshem, ka jingkynduh, ka jingim ka jong ki. Trai, me tip kham bha bad me lah ban pynbeit, Trai, ïa ka jingeh ka jong ki, ïa ka jingeh kaba wan ha ka jingim ka jong ki, ki jingeh kiba wan ha ka ïing ka sem ka jong ki ruh kumjuh. Trai, la ki don ha ka met kam koit kam khiah, pynkhiah, Trai, na ka bynta ka jong ki. Bad ha kane ka por ruh kumjuh, pynlong, A Trai, ïa nga, pynlong ïa ngi lang baroh, A Trai Jisu, ba ngin nang ïaineh ha ka jingduwai, ban ïa kyrshan iwei ïa iwei pat, A Trai, ha ka jingduwai, A Trai Jisu. Trai, wat ïehnoh na ka bynta ka jong ngi, bat skhem, Trai, ïa ka jingngeit kaba ngi don ha me, hapdeng ka jingduh noh ka jong ngi, A Trai Jisu, ban ïa shakri lang, A Trai, ban ïa lum lang, A Trai, hynrei ïarap ïa ngi ba lyngba ki ktien, A Trai Jisu, jong ka ktien ka jong me, lyngba ka jinghikai kaba ngi ïoh na ka ktien jong me, ka nang pynskhem ïa ngi, A Trai, ba ngin nang ïaineh ha ka jingngeit, ngin nang ïaineh ha ka jingïeit ïa me. Trai, ha kane ka por ka mynta, wat ïehnoh na ka bynta ka jong ngi, A Trai, don kat na ka bynta ka jingim jong ngi haba ha la ka sngi, ai ba ngin nang lah shuh shuh ban pyndon burom ïa me. Ha ka kyrteng Jisu ngi pan bad ngi buh ïa kine baroh. Amen. Te ha kane ka por ka mynta, ba phi lah ban kynmaw shuh shuh ïa ka jinghikai, te ngin ïa pyrshang ban shna da ki kynjri, phi lah ban shna iwei, lehse da ki kot kumne, ne ngin ïa shna ïa ine. Okay, te hangne ale kan ngan hikai ïa phi kumno ban shna ïa ine. To kan, phi donkam tang ïa ki sketch pen kumne. Ba, ki bym long shuh, dei phi donkam tang ïa une. Nangta dei ka tari lane ka khanchi phi lah ban donkam. Kum ine, phi lah ban ot i barit barit. I katto katto. To, tang katto katto i size. Te phi lah ban khap ine. Lane phi lah ban shu ot ine. Te phi ïoh khanchi ban nep, phi lah ban shu khap. Te phi lah ban leh ba kham rit ruh. Ine em kumne. Te phi lah ban leh bun tylli ki rong. Phi i mynta? To, shibun tylli. Dei, te nangta pat ïa kine phin ot nangne khyndiat. Hangne phin ot ine khyndiat. Hap ot lut baroh. To, phi i la long ban piet kumne. Te ine iwei la long ban piet, phin sa leh kumto. Te baroh kine phin ot lut bad phin sa join. Te kumne iwei ruh phi lah ban leh biang sa hangne. To, ine ba kham jrong. To, te phi la leh shibun kin long kumne. I? Tang kumne. Te phi lah ban shna ine da kaei ïa phi ban khap da khanshi. Te phi lah ban leh da katari ruh kumjuh. Te ine dei haduh jong ki kynjri. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba la shah shkor ïa kane ka jinghikai. Ngin sa ïakynduh biang ïa phi la shem taïew. Bye bye.